Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka sorkar jilla ka thau ka committee bla clear do principal secretary jangkatnat puli puthi uba DP walang khanang bakani committee kan yo alat ban puli banya shwa ya ka national education policy bathamai balapan kre bat menjor ka kunhun menteri jang sorkar padang tangsen u menteri jangkatnat puli puthi uba lakmen remboi ha jing ekran ba pati CTV ulay tho ba kani ka jing batha ya kani committee ban puli banya ya kani ka national education policy bathamai kalong ban pensuk ya ka sorkar jela bakan pentrikam da kilat gilanti ki bathamai khanang ban penjana shushu e ka puli ka dang liah kani ka jela ulay tho ru ba ka sorkar kala batha ya kani ka committee ba kan pha e ka kai phot hapo kini khendiat banai ya mentahi ngamla ban ong yepi kabangan nung sneu kabangan sim ni ong sim ni haban study ki parameter kabakibu kaba ha kan ka composition jongki school complex ha kan ne nomor ba ha ka we ka school ha ka we ka jaka ka ba subu 3 square kilometer area ha ki ne ladon ka secondary school ka de ka jong balang la ne ka jong snow ka SSA ka upper primary school kala bandai SSA kala island ya kirit paik bakin seng la ki jong school bat penjai la ki jong school de kumno ha ka ka policy nginla na em ban integrate ya kini ki school bat ki government bat ka mainstream schooling the kapatan of nama kapatan of managing committee ru kakala batkan kala dan tak ada kini ki challenges kiba hakaji jengna kiba ngin shem jinge tangba kabanga yoi ka we ka deka jing yoi jengna ka deka ba ka jing om jong hapo ka ka policy ki spell out ba only 6% na ka GDP jong sarkar India kin penlut hak education kum bakalong menta kalong duna 100% ki pelut ta R% kamutkan keu na katuka ba menta tenga termen ba kini gijing nginla baro nginla dari trelang bat ka state namar ba kumba pitip ba hakalang ka education kabu 75% kajing pelut kade ba pelut da ka state government te lada ka central government kan bear out kan yarap ya ka state government bat ka jingplut jong ka state government nakahi ka baka plut unta nakermen ba nginla hi ban streamline namar ba kum ka mandate jong ka sarkar ka mandate jong sarkar ka de ba ki khna school ki ban yo ka jaka pule ki babiam bat karpam hikai ke di banbiam tendre ke daw ngina kalyam ka sarkar ni klam na namla ban ong kumno bangin le ke bangin le din ta daw ngi hab ban yathir ban ya prakhat bin pabik din ta daw ngi la form da ka committee ka ban study but anda ban ai ka presentation hak sarkar kumno ban le ke road map khnang ba ki ki bagi de ban le ngila ban le yak luhat tam na mutaki khna school kijong ha kan ka policy jo ka sra ko ka recommend ba hadu class 5 la da kalong ba la ban hikai na ka ta da ka kten la jong hadu class 5 bat la ne la ban extend hadu class 8 te kini ka recommendation kade tang ka recommendation ka syang pakka state kumno ba kade banle nomor ba nakawe ka shu mintangan ay luksay phi kum gini kendra bidilaya kibran po ka state ka juni lane kibran po ka state Assam lane kibran po state jung Tamil Nadu se kini example ladahi kay ngi hamne ken kasi subu ukpa jongki transfer pat hadin license ken transferi uspo Tamil ta kumno na kasi unlek sang tupat napule daka
Tami. Ha? Lana nang tu slice nem un ayo. Tamo yakin ne bro data kada recommended but ni na kaliang kaste ngin happe but kini kamta mini central school ro ki happy ban pe na bagi bon ki de ki kum ki kendra vidyalaya ki de ki ba lek pule dakini ki kamtan kini ki nong tri sarkar nong transferable menta kum mental da hang ne ham kaliakin hikada khasi hadin license kin lek dagi sham na do class 1 do class 3 ki play khasi class 4 class 5 class 6 kindon asam play asamis class long ter kemudian happy mempej bahkan no policy kan long praktikal kenang ba kan nembo jing ya ki kena school kejang ka education ka de state subject ba ka state kala banle ya kan no ka kam ka bayade bat ka de ka concurrent subject no te ka ba nila banle de ta ka daw ni nak liang kasokar ni study but nila don ka state education policy but halor ka tu but ka jinga de bak national policy ngin combine ke ek wa bahatam nak benta jong ki kena school ki jong maro ke ek policy ka di ka de ka long ban take forward nak benta wa bahatam ha kan unu sektor tengi ka policy ka unu policy kam long kam de ban static ka unu policy ka de ban dynamic tengi ka state ka policy jong ka state government long very dynamic kabangila ban ayu ban sud namta the best for the namta ki kena school jini in le ya kabadan kamtam namta ki kena school ki kena pule jini kaka jimpe jonga kalong ka way na policy babhatam ban improve ya education system hapo kari kejongi tentu ya makhalia ya ko state kejongi te Henry ka policy lada ka bahaka no kan nuru kasyong pat hapo ka crown reality la na em ban implement mabakan ka policy kumbangaya shek nalaong bakam de ka policy ka ba don kicing kala ke batang khandia Henry ka de ka major change kacing kala ke babun ba hapo ka pule ka dang kabanong kong kadigijing kala nado ki pattern of education mensuang itip baki formal school kisdang nado hundus nem sheneng mentag kisdang nado license ka jing pekala nado ki curriculum kamdeshu mensua kamot ka hab reframe biang yaki curriculum habala frame yaki curriculum kamot ki teaching teachers institution ro karkom train yaki no hikai ro lahaban kala dan lor kata pat karkom pekala yaki rukom ai yaki degree ro kala kala tengai ibakane ka education system kawamenta kade kala don shipun kicikala tegini kicingkala la ban wanra kino ki bangin la ban le bakino ki bandum la ban le ngin sa study ya kata teden pa kada ngin na kalyang sarkar ni la form ya committee ka balak head of principal secretary of education ban pule benia ya kaneka policy khnang ba ondang nila implement ya ka kanong menra ya kanong kun gojing haden habur bangi kwa baka ondang nila implement karkom implementation ng structure khnang ba no ways nem ho is min la ban improve but kumang ang mene kanom don kanugo no jing thot hadin habu kaba ki challenges hangne ki ba ni happy ban sung tho kalang ba ban integrate ya kini ki akan wadi haki formal school lani ki play school baki formal school kumba kalang menta kalang ba ni happy ban improve your infrastructure ta kane ka de challenges kabaar ha kane ka policy ka stress ya ki online teaching ro ta ka connectivity ni don kam ha kane ka policy ki stress ya kita ki jing don bandai bandon da ki school complexes ba ki are likely ki school
kandan kawe ka secondary lana ka higher secondary ka secondary kan nom ayushu marbanam ta ya ka secondary la extend hado ka higher secondary temo kini ki issue baro kimde ki issue ki barik ki issue ki ba tam kalomba kumbang itip ka ba 90% na ki school hapo ka state ka jongi kide ki minority institution lane ki balaseng da ki ritpait tamba ni hapo education kung bakal lamunta kanu nakakam ka bangile ni pele ni persyang be khamtam kane ka de policy tingi persyang be ba ka jing submit ka report kan long hapo ki khendet na ka pot ka ba khendet namar ba khnang bangin ba ngin la ban le ya ke ibran kam namar ba ngan ong baleng min ong ba hapo ship na hapo na namar ba kam ni ka besok hapule kum kat no por ngin la ban snai curriculum jeng kino hikai kum ba kalam ta la train je ke ba kin hikai nam ta ka primary menta nado ka pre primary lam ang license ka kum ginu ka kan no ngin simpor itu te kini ki infrastructure ki bangi lama hapo aset jumi he gidna ko kum no gidna he gidna kan no ko financial implication human resource kan no ngidam kam ki financial implication kan no ngidam kam dan nak minta ki training institution ni labiang ni padbiang ta bat kini ki institution ki baladan menta kamot kiladon em kilalong ready ne em banin kini baro ang hapan study tangi kapor ka ba hinsim kalong ka lang kotam ta bangin kwa ban ong kan no kapor kalong ba namar bagi kwa ba kay bangin le kalong structure kinang kwa ban le kerke ya kan no ka re ni de ban kerke na kam ta jibe jibe re om ba da ka bangin le kerke pat kawan rai ka jing ya kiwe pat hadin hapo ka hapo pastet ka jeni lai pho sa pho san persen ki school ki de ki minority institution ki bala ai da ka bala empower ki da constitution bakila ban sen bakila ban minister ya ki institution ki jongki ta kane ka policy kam khang lat ya kata bakan no khang lat ya kata hnrei ki ni ke hnrei ka standard jongka jingpule bat kinoms ki baiki de banbut nado ka bade nang ta kinong hikai la ka de ki hapan qualify ka rokom hikai la ki affiliate bak embos kam ki hapan mit ya kriteria ki embos bak affiliate bak CBSE ki hapan mit ya kriteria ki bade CBSE la ki affiliate bak ICSE nega ISC ki hapan mit ya kriteria jong itu ter la de bak hu ki de ban mit ya ki kriteria la ki private university ru haba kisang ya kinu university jengki kini ban mit ya kitu kriteria kakum bal enshrine ha ka policy jengka state in line with the central policy.